khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka tnat pulit ka jylla ka la bthah ïa baroh ki district bad ki thanat ban peit ngor bha khamtam eh ha ki jaka khappud bad ka Bangladesh. Namar ka jingïoh jingtip haba ïadei bad ki kam pyntriem ki lehnoh jihadi ha Assam. U Director General of Police u L.R. Bishnoi u la ong ba ka tnat pulit hadien ba ïoh jingtip ba ki don ki kam pyntriem jong ki lehnoh jihadi ha Assam, ka la bthah lut ïa baroh ki district, ki thanat ba kin long kiba peit ngor khamtam eh ki jaka ha khappud bad ka Bangladesh. U DGP u la ong dei namar kata ba la bthah ban long kiba peit ngor bad shim ki lad ki lynti ban khang lad ïa ki kam pyntriem. Ha Assam bun ngut ki briew ki la shah kem namar la suba jur ba ki don jingïadei bad ki lehnoh jihadi. After receiving the inputs about the activities of jihadi in Assam, we have alerted all the districts, all the police station and all the outposts, particularly those area having borders with the Bangladesh. As we know that Meghalaya state has almost 433 kilometer border with Bangladesh. So we are alert and on the jobs. The fact that there's some sleeper cells active in the state. So far no concrete information has come to our notice, but we are keeping watch on the activities of these elements. Okay.